Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Yamaha. Visit Yamaha showroom for big discount and very low down payments only this August. Don't miss out. Contact 9612951198 or 9612951298. Ka Khasi Students' Union, South West Khasi Hills District, ka la pynpaw ïa ka jingsngewkhia kaba jur hadien ba ka la mih ka jingujor na ki paidbah nongleit nongwan ha ki thaiñ khappud naduh Borsora Bakli haduh Maheshkhola, kaba hap hapoh u pud u sam jong ka South West Khasi Hills District, ha kaba la kynnoh ba ka don kawei ka kynhun jong ki briew kiba la kam ïa lade kum ki dkhot jong ka All Khasi Hills Achik Federation, kaba buh ïa ka khyrdop ban khrong pisa na ki paid Khasi bad na ki paid Garo kiba leit ban kamai lane leit bylla sha ka thaiñ khappud. Ha ka jingkren bad ki lad pathai khubor, u President jong ka KSU Ranikor Circle, u samla Marconi Thongni, u la ïathuh ba ka seng ka leit ban ïakynduh ïa u Superintendent of Police jong ka South West Khasi Hills ban phah kem mardor ïa ki dkhot jong ka All Khasi Hills Achik Federation kiba don kti ban pynïeng be-aiñ ïa ka khyrdop bad ban khrong pisa jubor na ki paidbah. Ka KSU ka la maham tyngeh ïa ka All Khasi Hills Achik Federation ba kam dei ban ktah kti ïa ki Khasi kiba ïaid ha surok. Na liang jong ngi KSU South West, ba hadien ba ngi la ïoh jingujor na ka liang jong kiba ñiah kali kamai, kiba ñiah hapoh area jong ka Ranikor, kaba don ka jingjia mynhynnin 4 tarik mynmiet sngi Saitjaiñ, kaba lai ngut na ki kiba leit kamai leit buh briew shatei shapoh Rongdongai, shapoh rum jong ka Maheshkhola, ban leit shapoh Maheshkhola area shatu. Te hadien ba ki la leit buh briew, ba wan phai nangtu ki ngat ha ka jingshah bat hangtei hapoh Lad Bakli, ba kita ki seng kiba ki kam ki dei ba ong ka AKHAF, kaba ki ong ka All Khasi Achik Federation, kaba ki don saw san ngut. Ki bat ïa ki ha por ba leit, don lang ba uwei u Garo, ki don ki Garo kim leh ei ei, hadien ba wan phai pat ki bat, bad ki sa shoh ki dat, bad ki rah sha khlaw ïa ki, hadien ki bat baroh shi miet nangtu ki pynpait mynstep. Te kane ka long kaei kaei kaba na ka liang ka seng kaba ngi sngewkhia ba ngi lap kino kino ki jingshah thombor ïa ki paradoh parasnam jong ngi. Ka seng ngi kwah ba ha ka jaka la jong kaba ngim shngaiñ shuh ban ïaid, ka long kaba na ka liang jong ngi ka seng ngim lah ban shu sngap, hynrei ngin mih shakhmat namar ban peit lem namar ka jingshah thombor ïa ki paradoh parasnam. Hynrei ngi sngew ban ong ba ïa ki pulit, ïa khamtam ïa ki bor district, ba ki dei ban leh ei ei ïa kane, ki dei ban shim khia. Namar ba hangtei ngi i ba ka gate kaba katkum kaba ka jingïathuh ki briew, kaba mynta la 2 snem 3 snem kaba ki la buh ïa tu ka gate ban lum pisa hangtu hapoh area jong ka Lad Bakli. Te katu ka gate ba ki shna ma ki, ba ki buh ma ki, ban lum pisa na ki para, ïa ki para Khasi jong ngi, kat kiba ki ïaid na shatu ka area, bad ym dei tang ïa ki para Khasi jong ngi, wat ki para Garo ruh ki dawa pisa. Te kine ki seng kaba ki kam ïa lade kum ki seng bhalang, kaba ki dei ki jaitbynriew Banap, jaitbynriew Garo, kaba ki don hapoh ka Khasi Hills jong ngi, ngi sngew ban ong haba phi kwah ban sah hapoh Khasi Hills jong ngi, sah, tang ba wat pynkulmar. Ym dei ban, haba phi kwah ban trei namar ka society jong lade, namar ka jong ki, trei namar ka jingbha jong ka society. Hynrei ym dei pat ba ban shu demand pisa na ki briew jong kum ïa ki jaitbynriew jong ngi, kaba kumno kin nud ban buh gate ha katu ka area ruh nga lyngngoh ba haduh mynta, na ka liang ka bor district kim leh ei ei. Te ngi la wan ujor halor kine, kaba na ka liang ka seng kaba ki dei ban shim khia mardor bad dei ban weng ïa tu ka gate lum pisa jong katu ka seng AKHAF kaba don hangtei hapoh area Lad Bakli. Bad ngi kyntu shane shakhmat ba kane ka seng ka bit ban ktah kti ïa ki briew jong ngi, katba dang hap hapoh u pud u sam jong ngi ka Khasi Hills lane hangno hangno ruh. Te lada ka ïai jia bad ka, na ka liang jong ki kin ïai bteng ïa kine ka rukom ban dawa pisa bad ban ktah kti ïa ki briew jong ngi, na ka liang jong ngi ka seng ngin ym sngap bad ngin mih shakhmat. Ngim kwah ba kan mih kano kano ka jingura, ka ngi leh kano ïa u SP ruh bad ngi la ai jingmut ïa u SP ba ki dei ban kem mardor ïa tu ki briew, ki dei ban pynshitom katkum ka aiñ ïa tu ki briew kaba ki la ju mlien ban leh kum kine ki kam be-aiñ. Ta ka daw ba ka seng kaba ngi synran ïa kine ki briew jong ngi kiba ki kamai tu ki dong ka thaiñ ba kim dei ba tieng, kim dei ba smit. Lada dei mano mano ruh, namar kam dei shuh ka sien ba nyngkong hadien ngi la ïoh jingujor. Hynrei kane ba la bun sien ba ngi la ïoh jingujor ba kine ki seng ki ju pynthut ïa ki briew jong ngi. Ïa kine ki seng ba nangne shakhmat wat mlien shuh ban ktah kti ki briew jong ngi, lada phi dang ïai mlien, wat kynnoh ba ngi dei ki nongpynkulmar shnong ngi. Kaba na ka liang jong ngi ka seng ngin sa shim da ka lynti kaba tyngeh pyrshah ïa kine ki briew kiba ïai pynthut na bynta ka suk ka saiñ hapoh ka dong ka thaiñ jong ngi.